9, 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Te pinyo ikat tu kat ni ki basic training ke day bat ki kena one step forward, jab and straight. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kini gidei ki yellow belt. Katkom ka kardan ka jong fi wa filale ek exam ka jong fi. Jestarwell Saukmi. Shai Fernai Saukmi. Baling ibu ya kaneka coaching kam hangne. Kane kadai kabang isyek pelong na way usnem sha way usnem. Bat mentau usnem ula day uba kendai. Day 9 state level kickboxing training camp. Bangila ju pelong na koi ka jaka sha koi ka jaka. Bat mentau usnem ngila pelong ha kane ka jaka kadai shibenta. Ban ai ka awareness ya kane ka dong ka thany ba ka kickboxing kadai koi ka discipline ka ba itna bha bat hagju kapor kabala don kam bha hamman la ki school pat ki college kane ka kickboxing hagju kapor kane ka sports hagju kapor kane ka fitness bat hagju kapor kane ka self defense kumno ban yada yalade bat hagju kaporu ban pelaj yaki khna na ka kamdi ka kambam di biri skret ki drugs kine hitai kata kadai ka jingmen toy jong ka kickboxing kalat ban yo kam yo jam kalat ban ajak po yala dero hakini kisnem ki bala dab nga ai khublai shikadai e ya ka government ka jongi bat kham tame ye chief minister badan burom jongi Shri Conrad Sangma ba ila penmi ya kane ka scheme nagbanta ki khna samla ki jongi ki bonra medals na po state level northeast level national but international level ki khna ki jongi ha kini kisnam ki bala dab ar fuingot ki yo yaka scholarship shwa ya kataru khatsanut ki khna jongi manchwa kila yo yaka cash award rukiyo but ka scholarship rukiyo kata kadi ki jing mentoy na gabanta ki khna samla ki jongi nga khublai shikadai na gabanta kane ka jing shim ka bakhia na galeng jong chief minister ban perkhat lem ya ki khun samla ki jongi te kane ka kickboxing ka jongi how new snem bala dab tang menta ubnai bala dab hi how December arjar arfosan ila lej bat shim menta shathi shapo orissa ha ka national championship ki khna jongi ki lawanra hadu chis pa arfo south li ki medals life weight li ki gold medals arfo rew li ki silver medals but nrfo nyaw li ki bronze medals so bha thapti jam yala de te kum shibenta kane ka bangila pelong ya kane ka training camp hangne hapo kane ka school Saint Teresa la south ngi menta kadi shibenta ru ban pen khre na ka banta ka Northeast Kickboxing Championship kaban salong haka arfo khandai live ho but live hoi tarik jong mentau benai hangte hapo nong ba shalong hapo Bharat Scout and Guide te kane kadai ka training ka ba shibenta ban pen khre na ka banta ka te ka championship
te hakne kapor ngila donru ki balayo black belt baladeiro i national judges and referee hangne i miss ibahundaris kharsimli. She is only one from Meghalaya. Please give a big hand for her. Bat ila yarap assistant bat nga nadu kini kisngi hadu menta kisngi. Tenga ai kublai kerpang hakne kapor kamta me ya kene ka Saint Teresa kapala organize ya kene ka coaching kam hangne hapo flow school ka jongpi kublai shibune ya kene ka jingkloi ka jongpi ban shimti ban organize ya kene ka coaching kam ban ikermens kem banang ne na school jongpi kin sami shibun shishu ki khna ki ban wanra burom ya kene ka school bat ya kene ka dong ka thain hi baro kawai tenga ai khublai karpang hakne ka por nakaleng ka jonga ya chief guest badon burom MLA badon burom jongi balapoi hakne ka por khublai shibun e wala da pidon shibun ki kam ki jongpi henry pila plait por ya ka por ka ba koridor ka jongpi bandon rengkat batngi hakne ka por nakaleng ka jongi ngimdon e ban IFE henry ngibo ka jingdwai ka ba karpang nakabenta jongpi unong mi khamat ubadon kata ka jingkit kli ka ba kraw na kabenta ka imlang salang na kabenta ka dong ka thain bat khamta me ka jingwan ka jongpi hangne kamut ba pidon ka jingkit kli na kabenta ka lawai jongki khun samla ka jongi khublai shibun esar na kabenta jongpi tengai khublai karpangru yai guest of honor jongi irangba badon burom ai don lang batngi hakre ka por kajing wan kajong phi kajing don rangkat kajong phi ka ai mensim ikini ki khun samla bat khamta me ha kaju kapor ba phide artat urangba uba jupai ru ya ka khya ka shonru bat ya ka jingdon kamru jong ki khun samla ha kane ka area ding ye hi baro koi nai khublai ya phi baro ki ru rangba ki bangamla banjer kerteng ha kane kapor khublai shibune ya kapor ka ba koridor ka jong phi kinong hikai bai don lang hangne kibaya sanran lang batngi lada mwan mafi kane ka program jongi lese kalong ka bathali khublai shibune ya ka jing ai kakti kamon kakti ka deng ka jongphi ngibu ka jing dwai ba phinya don barbor habdeng ka met ka phat ka ba koi ka ba khia ublei unkar khu ya phi wei pai wei badon ha kane ka por ingits khamba I amale badon borom jongi ibula ki kam kijang imde ban bat thane ka por ka jongi tang bai lon ila don bat ngiru ila sungu e shikadai na kamta jongpi te hakne kapor na khot ndon ye I amale badan borom jongi ban ai hangi shiktin argentin bat khamta me ban ai mensimlam ya kine ki khna ele kai ke jongi hakne kapor khnang makin yo mensimlam Ani opor abang ayang ahni nadakwa banwan mantagasni pi ginong kret ani iparamarjan ani pinyasngap ya kajingkran ka jonga yule si kapag yudon ngaway program sawi ka jaka jong konsusi soyong Henry ay kan sedang nang ni na po kret mantagasni ka program jong ka AMKA All Meghalaya Kickboxing Association ang ni kan sedang pi nang pi nga ya kan disiplin mas ni kerteng jong hi mene AMKA kakta nga sukumen amar bale ngaru ngadon haka All Meghalaya Karate Do Association jong hi di ka kickboxing jonga di ka karate renga nado kelas KG ngalalet yang di kom ki hab gebre ngai yang di renga kwa phi pede pin scam ndai tang machuan man sim certificate manta kan kudno kani ka disiplin kahikai nadu ibarit hadu ibahe bat ka wei ka dei kombolong isar jong phi ni instructor jong phi kumbadon ikong iwa badi black belt jong phi ituru dei ka jing yaisha ka jing trace tom ko jong I isayo ni kedan kombolong mangaru haka karate nadu white belt orange belt yellow belt orange green purple brown but lightly kikiu idon do batsa ka black belt
black belt kadang ka dan baningkong ka ba ka balai ter nga labat black belt second dan kapo Japan gigot ni dan tagarao no ipi ha pangayang hani nga kemen miswa pangpang liasi pina perkhat kumno andai menta dang la kedap kan nang ni pisong bapup ru sukhain bai bapup jongi sukhain bai emily jongi ru ila don hakani ke disiplin mafi yang mafi menta mafi practice mafi nai ken ya kano no kawe henry kadai ka ju hi ka disiplin ka badai ka martial arts minshwa ano yepi kadai ka compulsion mod ngal ada school asu jaitu henry ka jingsa boarding ka jonga bangi dei na po thai na kandong ime ibu yang apo school boarding hantu kidang step sanbaji laile karate sisi kenta man lakasngi dagi post nem kelapan iki si iki thit ki daw jaw jonga ngila ka beda kejat apo simen kadang ke gym sayong ka gym ka simen apo body ka jongi na white belt sha belt bakam he ter no ipi kadai ke jingi sha bar kum juru ano yepi kapoi kapor panglabat brown belt but black belt i master i sansei jungi sansei Stephen Leong ju i bahaya nga naman mga jurong bar nga judo dombi ado kata aluki pare kajing hikai ke jungi kuman hikai isa yapi ban control ya ka temperament jong pi kumbolong mga yung kisah jong hi barakot sa tan so yung musya porle election ni da domba pupti ima maru he bri lupa henry judom re namar ngayo kajing hikai ngano yepi apa ngali leka sabar sepo andheri sepo mau Mumbai ngalit sa Kerala ke Calcutta Delhi ngano yepi lumbi medal jonga kanu kilo su ki state mini Olympic hani layo best fighter enter school best fighter has state best fighter bor bangalit nga sepo Mumbai andheri ru bangayo bangabit nga syajiet na ka CRPF kat bangalit sathi ki jiet ban represent ya ka CRPF ngayo khadar hajar to kapor parkat bangalit ngalit lang baka rime ka baka jalla me khalia kapor bangile ka pare ngaile ka represent na ka CRPF namar klasi nga daga dor kata kani ka disiplin menta ka penya kaya rap ya phi kong balakran isar mena instructor ba tang bangkilan met henry namta ka lawairu banyo kam yo jam nganong ye phi dala kambrong ba ngasutu ya ka bor ka badan hapo ka jingya sya hanga kabayalam na ka disiplin baile menta kumile mo phi miswa menta hanne kapin rong ba ru ha ka politics banlong baye sya dari badombi la syutim malasi kajing bun bri hayi kajing bun bri po office kajing ya don kam pai ba malasi henry latrin ni ladap kumale ofisia phi meditate phi syong kelan pia khap ka khamat umdi badwai phi pen relax but meditate yai jabing jong phi komuno ban pin jai nganong ye phi par bangle kai stis po Mumbai nga state palat nga jrong bat nga khamlong kham bun ki por tas la poi manga jong damang kham tame manga badamang badi dia so jang makarwat itu kham lingkot ndian di la jong ka weight category nga khamdi la jong wi tang sala ka mengi la phongi black belt ka first round ka sedam mi southern round ngen renew round ha ka first round ni sayele bang state palat bat kumjuru ni kloi palat banyo iki points bat da yoru kida yo ka jing men saw ka balong sbiak bait banyo iki points ka penjenjari tu ilang persya bah ka second round rule asu walk over no number play number 1 show kendu menyele ya second round ya yang haka third round walk over dala poi haka simi lai kendu part final ngi suyo medal no kata no ye phi umdei mangakran sorong henry dang la phai dien minta ngasutu kadi kajing yai sya kajonga bau blei ula benta nakani ka school kidi skona bangayele menta kitip ha girong ba sini ka school kidi skona sete po kidi skona ntai kadi ka champion school ya ka karate
am kwa ban kran than chfang ka karate and ring a kran ni ka kickboxing du kumju o porlok jonga Suresh Rai o shaiwan ha to open the degree all Meghalaya open martial arts competition one udah na po Anthony's yuan kendo lamban nga de la ka jong ka category akan mau sa mu udah bet hadu katata ka kajat ka jong hadu katata udah bet ba haka final u kendo ye way ubade hi nga ka way ka school u represent pada ka jing ka kick ka jong kala klan hadu katata hadu do yap ler ngong pidai na ka discipline yo kan ong ngade na po kickboxing nadu nang tu ngaju i bakini ki discipline kickboxing ru kade ka way kapa i shan khamat nakaliang jonga sudai pada ngala dei nak tu school ngaju kwa hiru ba ngaru ngan practice lang ya kanika kickboxing recommend menta kumu tau emily jong phi kubala baru kumu master black belt hakani ka discipline karate bar kumjung apa ka yang hanne nakran ru kum tau batip ngamding ba syukran kumnom no ka session ru apo shilong kara itu yang bat ngi jutur keleng biswa ki mentali ki hana mamangi kimen ba menta naka discipline jongi naka session jongi ladon yamli na po soyong bakin in pen kran lang ngamta ka jing tang ya ka martial arts ndai ki different sports discipline ki badai hapo ka jala ngalong ka kloy kumla kran ru i had mistress we penbet bat nga bat mentaru hakmat jong instructor jong phi ngakwa bang akwa hiru ngan sedang nang ni bapat judon kum kan ni ka program apo konstituensi nya tu ipi hereng syap tieng pada hendian yo ditang i advertisement shuan che advertise ni menta kasi dawan biang lasim ta yom don briusu ne wan biang lasim snam yom don briusu nga kantu yopi ku ki hep ki barit ki kimi ki pa boyo so nang ni pen suthu iki khon gi jong phi ka don kam kani ka jing hikai namta ka met ka phat namta ka bo ka jingmut ka chipar khat bat namta ka lawei ru ka yo kam yo jam kala don menta